of July. Kublai yafi baro. Naga Sam Shispa Life on Rio, the court R Fusan, Ublay Uai Bam Aisa Yagi Jing Tao Baro, Kajingi Jungu Kane Junom. To Aingu Ya Ublay Gabeneng, Naba Kajingi Jungu Kane Junom. Ko Himen Ko Parabayit, Tongini a word shushu Yiki vitamin, Ba Ublay Uai Nakaktin Jungu. But mataga singi nga ko ban panitu yapi ki vitamin bangi de ban shem hakapor ba kat players ngo mantana ka sam te manoba ayingi ki jingbam de uble but ayingi hable hab ayingu ya uble te dangi pet ya ki kam jungi apostle kalananga ba ar the court sau phondriu ngi pule ki ne ki kintien man kesingi kila yakundulang haga temple, but kila pelong ka jing kedia kupu haman ki tluying. Kila ya bam daki donun ki ba kemen, but basngorit. Kine kide ki kestan baningkong, but kerukom bam jengki, kila bam daki donun ki ba kemen, but basngorit. Ikan mau vitamin baningkong nagasam, te Ansarai bun abden jingi haba fi don kinu ki jing pang jongka po ka dao tharai ka de hangne ya wat haganu grukom ngi ya bam jing bam man kesingi kinepan kila bam lagi donor ba kemen ba ki ba snoret telara fi so tukane fi ngin pai biang don Paulus bakoria ke city jungu syaki koren kalanong shipo record laipo wong ladanga bam da ka ba aingu bale nga deban syakano sniu nabanta kata ka ba ngada aingu nang ta wong shushu kene kamgong san namargata la phi bam la phi di la phi le eyeru to le yaki ke baro na banta kaburo moble te ko himen ko para bayit kito na brin jingi ke ba don ki bam la ban bam ki jing bam lada phi nge chisha ya nga bad gane ka tin ble nga pani tu ye phi mata ga singi phi pule kine ba sngongo ya ble but phi bam kana ko jing bam no problem Takane ngamul banong kiba pangsini wasang ban bam rosgula em re jingkai ka bang ye nang ne galong ki jingbam bara ba blela ai kilong baba but teng kade ka don mano ba hikai ngi kumne ne ba batai kumta tengi parkhat kamlong re ka vitamin na ga bible ka ongumne but ngakor ban panathi bisa ko igakten uble na kita power kalanang katsen the court kat new singap kumna gong la ka jing kawai dagi jur khaba don jingit ban ya gaba daga domasi singait kaba don jingye shun pet best hikai tekini gilong ki vitamin bangi de ban shem man kesngi hagapor bangi bam ban ngakwaban pankan mau biang efi ba ke jinge jung ublay na banda jungi wal hapteng kini ki jinge jung kapor covid ni dang ya chaprang ha ke jingi na mar ke jingi sne jung ublay te man ke singi ha ke jing dua jungi ngin yaro ngin sungu ngi mane yo ublay na banda ke ba ulale na banda jungi bar kham tam pet kini ke singi phi yo por ban lumlang kum ke ingasem pasang ban bud ya nuksa jung kito ki kestan baningkom Kurukam bam junki. Barpin sa I bon jingkar ko ha ke ingesen jumpi but ha ke nabanta ke jingkya jumpiru. Baru blay on sakar ko kadai fi ha ke teng pa baru kon baru man simba kuit.